Ngai kublai pi ki parari. Ngadap de ke jinkmen benedon pentabat pi hagani ke sien ke bakandai pu pra jongani ke program ke man ki bat. Hagani ke jinghat lenti bat dap spa artan da ke jingishim bentajong pi baro ngilala ban penlongi ke man ki bat kum ke rensan ke basngutanat tam ban penpawi ke jing sngau. Man lau benai haka dur jong ke jing tho ke bada ke million ke man ki bat jong ki babun ki briu kala poi shanga. Pitip ya ke bor jong ki jing perkhat jong pi. Kumju ngilayo I bat sngutu bat kumno ba ka bor jong kari kanang klain da ka bor ka imlang salang. Ngalamat ikani haman ki program ka man ki bat ngala priang ru kumju. Ngakan mau ha ka sngi bangilay kren ban kintiyo ki jingile kai tenrai kari India ban sngutan nat iki bat ban nangru naki. Haka man ki bat habalay kren syapang ki kun menriu nari India ki pai kari kila kintiyo lang iki kumju. Mentai kini ki kun menriu ki balashna na kari India kila yu shibun ki jingdawa na keleng kiri ke perthei. Habangi ekran syapang ka rukom yitu kana kari India haka man ki bat ka jing paunam jongki kala pur keleng ke perthei. Ki briu kila nang sengujan bat ki themmei ka rukom yitu kana kari India. Perlok pinla ban ken ma bahaka sngileng khu snem kha Usadar Patel kata balak tip rukom ka Unity Day ngilai ekran ki lightly ki jinge kop haka man ki bat kini ki jinge kop ki kintop ki jing ruai ki jingken uot ne lulubai bat rangoli ne thorong ki badon ki jinge day bat ki jing idri ngaso kemen bani thu ba ki don palat sanlak ngut ki breu na ki palat news pa tli ki district hakeleng kari ki balai shimmenta shitrem ki khna ki balasan bat baro ki lay shimmenta ban pha ki kamjong ki haki arpho tam ki jai kitin ngai khublai baro ki balai shimmenta hakani ki jinge kop iwei pa iwei na phi phila long ki nong job ki badon sap hala ki jong ki hok long try phila yepen I kat no ba phi don ki jing I na ka benta kari India badon shibun ki culture ba ye pher parlong menta hakani ka sngi kalong ka badai nga ban kan mau ya ka Lata Mangeshkar ji namar ha ka sngi bala sedang ya ki jing ko ka Lata didi gala tho leng ba ka Twitter bat kin tuwe ki parari ba kin snobha ban shimbenta hakani parlong haka jingi kop tho ekisur kan uot lulabai ya ka kerdan baningkong la job da UBM Manjunat ji ula yo ekni khusnam na ka benta ka jingkin ut sur ka bal aikerteng Malagu Kanda bala tho haka ktin Canada ula yo man sim ban tho ekni ka sur kan ut na ki jingkin ut ka kemi bat kami I jungu la da pin ngap phiru pin sngu tanat ba Malagu Kanda Malagu Kuse ಮಲಗು ನನ್ನ ಜಾಣ ಮರಿಯೇ ಹಗಲು ಕಳೆದು ಈರುಳು ನೆರೆದು ನಿದಿರದೇವೆ ಬರುವಳಯ್ಯ ತಾರೆಗಳ ತೋಟದಿಂದ ಕನಸ ಕೊಯ್ದು ತರುವಳಯ್ಯ ಮಲಗು ಕಂದ ಮಲಗು ಕೂಸೆ Jo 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 Tia kunlung tia iba shimpang jonga kasngi kala lej bat ka jingdum ka don ki angel ban pentia kinwan na ki per jong ki klur kan wan ra jing phos ni pi tia jojo jo Udinesh Gowala unong sungsnong ga district Kamrup na Assam ula job ika kerdan baar ula tho ika surkan uat na bentai kinong thau kiu khendo bat ki kiu bat ki tiar nar kohar ko kae munati anise munati aseno ki khuli sai dekhilo koharor munati munate আসে বানবাতি আমারে মইনাই কহার খুধি সাই কিনুই বানবাতি unang thau kiu ura lapla don ayu hapo jongka habala ple lalap yakapla unang thau kiu don ki bol ba itnat hapo jongka ki kunbun riu jongi ki kili ya unang thau kiu kat no kini ki bol barin kum ki jingwa ba ki surkan ut ka jinge kop tho rangoli ru kalong ka bapaw bha kinong shimanta ki lashna bat pha ki rangoli ba itnat ubala job ikani udiu Kamal Kumar na Punjab ulashna ka rangoli ba itnat bha hakadur Netaji Subhash Chandra Bose but Amar Shahid Veer Bhagat Singh
kadba Usachin Narendra Apsari na Sangli Maharashtra ulasnai ka dur ka Jallianwala Bagh ka jingsha penyam ba ka jingslur o Shahid Udham Singh. Ugurudat Ventakar na Goa ulasna penwandur ya ka dur o Mahatma Gandhi kadba ka Malati Selvam na Puducherry kala banjur halor buon kinungele lai luit. Kinong job ka jingkop tho jingruai 8 kilong uti Vijay Durga na Andhra Pradesh ulapha hakaktin Telugu ulayo min sim shibun na Narasimha Reddy Guruji unangele lai luit bapau ka than jong u phila aru banyu sngo yiki binta jong kani jingruai u Vijay Durga రేనాటి సూర్యుడా వీర నరసింహుడా భారత స్వాతంత్ర సమరపు అంకురానివి నీవురా అంకుశానివి నీవురా అంకుశానివి నీవురా తెల్లదొరల నీతి లేని నిరంకుశపు దమన కాండకు సలసలమని మరిగిన నీ నెత్తుటి ఎర్రని కాకలు రేనాటి సూర్యుడా వీర నరసింహుడా kasngi ha upuat karenadu urushlur Narasimhau usumbai kinungele lai luit kari India ubakraw habakmi egajing thombor bat sanchar donbor ka sarkar pareng kasnam jongme kala penplu egading kasngi ha upuat karenadu urushlur Narasimhau hadin ka Telugu mentangan pensngoi pi ki jingruai hakaktin Maithili lapha do Dipak Vasji ulongru unong job hakani ka jingekop hakaktin Maithili भारत दुनिया क शान छैयो भैया हमर देश महान छै 3 बगल छै समुद्र से घेरल उत्तर में कैलाश बलवान छै गंगा यमुना कृष्णा कावेरी कोसी कमला बलान छै हमर देश महान छैयो भैया तिरंगे में बसल प्राण छै Kari India ka jing sarong ki para shinrang ha ka prathei kari jongi ka bakraw ker tawer da ka duryo ha ki lai benta ka Kailash ka klain chafang shatei ka Ganga Yamuna Krishna Kaveri Koshi Kamala Balan ki don hangta kari jongi kalong upara bukodor ka lairong kalong uklong snam perlok nangit philas ngutanat ikini baro ka thup jong ki ba kumkini ha ka jingekop kalong ka bajrong bha sngoba lej sha ka website ka Ministry of Culture pej bat sngap iki rengkat ki bahaying hasem jong phi pinyo min sim shisha ki parari jonga larade sha phang ka Banaras ka jingkmi jonga kan lej bej sha u Ustad Bismillah Khan unong rai ba paunam dang ha ki kindet sngi ka khusnam Ustad Bismillah Khan Award la ai sha ki rudon sap ha kalian karwai ga siau bat ki we ki sap pen pau kilanang kentiu ya ka jingya ki kamdon sap bat karwai ga siau bat ka jingkiu shuprang kani ka kentup ikirudon sap kibala penki em ki tiar tem jengki kibala sedang manhir kat dang mi ki por sngap hai kini ki sur Hatu phina ban batai ya ka kerteng gani ka tiartem phin om pe phang satia gani ka tiartem la tip ya ka ka kerteng Sura Singer bade ka sur la thaw da Ujoydip Mukherjee ulong weni ki samla bala yuwa ka khusnam Ustad Bismillah Khan Award kalong ka bakhamnyar ban yu sngowi ki jingsawa kani ka tiartem nadu ki post nem ba sanpho ba nrupo penban Ujoydip ula treshitam ban shna ya ka Sur Singer bakan long biang ka bapaw kumju ka jing persang ka upalpu nagmani kabala yo ikani ka khusnam na kabenta ka tiartem Carnatic instrument ha ka mandolin kalong ka ba aiman sim shisha u Sangram Singh Subhash Bhandare ulayo ikani ka khusnam na kabenta ka warkari kirtan ka thup kamdei e tang na kabenta ki ridon sap akar wai ka siaw ka put getem ka V Durga Devi ji kala job ya ka khusnam na kabenta ka karakatam ka rukom shat na menbarim sa uwi nung job ikani ka kusna mude Raj Kumar Nayak ubala penlong ya ka Perini Odisi kabala ne hadu shispa shisngi haki laipu waitili ki district ka Telangana minta ki breu kila ai kirteng yu kumus im ka Perini natyam kadi ka jingshar bala ai buram ya ublai shiba kabalong ka bapaw bha ha ka por sanshar ki Kakatia
Katan rai dan ke jing sensyar kadang don ke jing ede hadu menta hatelenggana. Sa uway unang yo ay ganika kusnam uday usaikom Sur Chandra Singh. Latib yu una ka benta ka sap haga bashnay ka tiertem meitei pung. Kani ka tiertem kadon ke jing ede ba ka jila Manipur. Upuran Singh uday uway ni kirudon sam ki baduna du khotmet ubalapaw hagi babuan ki jat jing tem jing ruay kum ka rajula malushahi niauli huda bol jagar. Walaupun miru buon ki audio recording baya day bat kini. Upuran Singh ula job buon tili ki khusnam na kabenta ki sap haka folk music festival kablalong ha Uttarakhand. Namar ka jingduna ka por nganam na banikran lut sapang kinong job ya ki khusnam hangni penban ngangit bapin puli sapang jongki. Ngangit ru babaro kini kiridon sap kindang yai biteng ban ai mensim ya baro nadu tenrai ban penlong ya kini ki sap haka performing arts ka banang ki saprang. Kipa ri jonga kabor jong ka Digital India kalanang yai saki haka jingya state kari. Buon tili ki apps kila trei yala ki kamba pher bakraw banwan ra e kabor ka Digital India shaman la ki tliwing. Kawai kini ki app kade ka e-sanjivani. Kani ka app ka yarap yepi ban yetu e ki doktor shapang ki jingshitom jong pi lingba ka video conferencing na shajangai. Ki brio ki balapundan kami kini ka app ban kendu doktor kala poi shadu ke shiphokulur tamngut ki brio hadu menta. Pila ban muddur shiphoklur ki nong pendan kam tang lingba ka video conferencing. Kajing ede ka bajantam ki nong pang bat ki doktor. Kani ka de shisha ka jingjob bakraw e. Naka benta kani nga ay kuble ki doktor bat ki paitba ki bala pendan kam ye kani. Kani ka de ka nuksa ka babha kumno ba ki brio hari India kila penong ye ka technology kum shi benta ka jing im jongki. Nila sakhi ye ka e-sanjivani teleconsultation app kabalalong ka jingarap shisha haka por ka jingdon ka klam coronavirus. Nakwa banikren ki doktor ba kinong sya sumar bat ban kentup haka man ki bat. Kanang bangin nang khamsha sya pangkani bat ngalayo banikren bat i doktor Madan Mani na Sikkim ubala pendep ka MBBS na Dhanbad bat ka MD na Banaras Hindu University. Ubala yarap lengba kani ka app syaki spangut ki brio haki thain nong kendong. Ngalakali sya pangki jingpuli jeng u bat ulay tu ba ula pendep ka jingpuli na Banaras Balulay itu ba umsyam layo syu ban let sya Banaras nadu bala pendep ye kejing puli. Kumta tip syu ye kejing kelak hakini kisngi ke bambenta ha Banaras. Bat kata kadai nadu usnyam arja henriu. Bat ngala ong yu ba ude ban let biang syati. Bat ngala itu bangala fu ni namar ba usa sya ki benta ke bajengai na kilu mangkasyang ka Sikkim. Bat ban trei ye kani kam. Bara kejing batai jong ula ong baki briu syati bunsin ki haban pendut baikali da kispa ban poi syaki jaka ajing sumar ki bajantam bakataru ka bumtikna lakini kendu na emi ki doktor hangta. Kum taleng ba kani ka app ki briu ki basa jengai katno ru ki la bet bani kendu batu. Ki CHO jong ka Tanat Health and Wellness Center ki harap iki ban pen kendu bat ki doktor bat ban batai bani syapang jongki. Ki jupa ki kot don kam sya lani ki jupuliru lada kimla ban pha. Ba ki don ki por u yetu yengi bahadian ba ki lada ban pet ki jing tho barim. Ban ban lada ki nong pang ki yetu ki jing shitom. Ki jupa ban let ye kendu ki CHO ban khmi benya kum kanuksa lada don ki jing sip haki ki jat ne ki jing dap syadem bat ki we ki jing shitom ba don kam ban yok ta ban sngutu. Ulo ong ru ba ki jupendan kam ru ki video call nalor ke jing kren ling ba ka phone. Bat ki nong pang ki sngutenat bani kendu ki doktor Marjan kumta. Bat ki sngutu baru ye ki dawai baki dai bandi kum kanuksa ki badan ki jingpang shini bat hypertension kim dan kam ban ya jngai ban kilyang ki dawai kila daka basuk ban yo ki dawai na kini ki jaka ajing sumar ki bajantam. Kum tangal ong yu Madan Mani bahateng ki bri kim hun satia klem do yo kendu ki doktor te kumno usngo bat kumno ki nong pang ki sngo halor kani. Umadan Mani ulo ong bakalong ga basisya badan kam bani kendu markmat bakin tip bania. Henry mentapat ki pendan kam ni ki CHO ban le ekani da ka jing ajing mut jong u. Bat ki nong pang ki batai ki jing shitom bat ki pen i ki lengba ki video te ki nong pang ro ki sngu hun ni kani. Bat ngalakali hadin kani ka kam baro ka ega ba ki bri ki ju ong ni ainong yu kumu doktor. Ulai tu baka jing hun man sim kalong ka ba kraw shisha bat dakani kerukom ke juk teknologi kala wanra jingkimen shisha ki pai ki basa shiki jaka bajngai bat kendong tam. Parlok kalong ka bashisha na ka jingkren jong u Dr. Madan Mani baka e-sanjivani app kala yarap shibun yu. Hadin bo Dr. Madan Mani mentapat ngalayo banikren bat uwei pat Madanji. Uni ude Madan Mohanlalji na ka district Chandoli ka jilla Uttar Pradesh.
Kalong ka pelaru baka canduli kadon marsenda bat ke Banaras. Ngalat tuat jingbut na Madan Mohan syapang ka jingi syam jung kumunong pang da ka bapendon kam yakani ka app Sanjeevani. Ulay tu nga bo udoni ka jing pang sini bat ulay tu bo ujuha banyat kumbasan hadu 1 kilometer ban lek pak sumar di Mankapor. Bat ling ba kani ka app ujula ban yo ka jing sumar ba biang bat ikendu ru iki doktor bat yo iki dawai. Uloong bakalong shisha ka jingker ku yu bari kiwei ki paranong pangru kumju. Habang ngalakali laki di ki ju ki doktor ki basumar ne ki don de kiwei ru. Ulay tu bala jupha ru de kiwei ki doktor. Habakim la ban syampangi ki jing sitom ne ki tin baki kren. Barabang ngalakali syapang ka jing mentoy ba uyo uloong ba ulam mentoy shibun bat baki nong song snong ka snong jong uru kumju. Mensua habaki let don kam ban sim dawai ki haban yang daw lanyu bejrong na kabenta ki jing test ki bapher kat ba menta pat kim don kam shu na du bala pendan kam ni ka app bat ka por ka babun lala shisha ban tingkai kumju ru e ka jinglot jingsep ong Madan Mohan ji shu la benrap halor ki jingkeli jonga la usngau yo mensim habaw yo i ki doktor da ka ba ong ba ka don ka jing hun mensim bat sngu kemen yakani ka jing penbiang ka sorkar hakaba kimdon kam shu bandang pensitom than yeladi bat kumta ula kularu ban ya samlem yakani bat kiweide ringkat ka jing ai khuble jing u ya ka jingla ban penbha ya ka Kashi Vishwanath station ka badan Banaras parlok ka Sanjeevani kalalong ka app ka bala plat yemi ki babun ki brew hakari na ka benta ki ru pedeng pat ba ki basa ki jakalum kani ka de ka bor jong ka jingki thmai ka juk digital kari India bat menta ngila saki ke jingkta jongka haman lagi benta. Pila tip ru menta ya ka bor jongka UPI kari India. Ki babuan kiri ya ka perthei kila syak kring haka. Dang haki kindiat sengi baladem ka jingete ka UPI bat ka penau. Kala don ha pedeng kari India bat Singapore. Menta ki briu ha Singapore bat India kila bane pha pisa leng ba ki mobile phone kumbajule hala ka jong kari. Ngasngo kemen ba ki briu kila sedang manshim ni ka kabuk siar. Lakalong ya ka Sanjeevani app lane ka UPI kini kilalong shisha ka jingker ku ban pensuk e ka jingim baman kisngi ki brio ki parari be i junga habaki sembay jing ki simmat ki mat ki stang ban dujai hakari ban tingkai la ya krene slok ru haka perthei kani ki dan sibuan ki lat ki rukom hakari jungi ki bala du no wat na ka jingmut jing perkhat jung ki brio henry mentala persangpat ban penki emeki da ki bor ka jingi sim benta pat ba bat banyatir syapangani ka egaransan ka babyang tam light na kaman kibat mentang akwa bani tu ep ya ka ban pen kemen ep bat pen sngo sarong ya ka jingdon ki barim baja ukanchen banerji ubasyong basa ha Amerika ulai yo ya ka jingkhmi jonga ha ka we ni ka jingelap syapang ka jingpenne pensa e ki barim ngala ai khuble yu parlok ka tribini kumbhu mahotsav la penlang ha Bansberia mentau benai haka district Hooghly jong ka jilla West Bengal. Palat pralak tam girunget kile shimenta haka. Pitip ika jinglong kerpang jong ka. Namarika ni kerukon liat niam la penki imbiang hadin news pa snem. Walakan ika jing liat niam kadai ka bala dab hajar snem. Penban sengusi bala pensange ika news pa snem menshwa. Lade ban sedang biang ika hadin ka jingyok light luit kari. Hose kamshim lalong kumta. Arsnem menshwa kan ika jing liat niam kalas dang biang. Lengba ki briu besyong basa hangta bat ke tribuni kumbhu puri calona shomiti. Ngai kuble ye baro ki briu ki belai don benta bat kani keseng. Amtang bapi penne pen im ni kirukom ki berim penban bapila yada ya ki culture berim beja jongkari India. Parlo ke tribuni ha West Bengal latip kum ke jaka kentang kepada ki spatsnem. Lalabru iki jingtho kum ke Mangal Kavya Vaishnava, Shakta, but kiwe ki Bengali literature. Ki babuan ki kot history, ki yathu, ba shisin ka nigathain kalong ka pedeng jong ka Sanskrit, ka jingnang jingtip, but ki culture kari India. Ki babuan ki riukhu ki ngej, yaka kum ka jaka kentang ban pengam haka por ba penlong yaka kum haka mak Sangkranti. Pinshamru shibuan ki Ganga Ghat, ki Temple Shiva, but ki ying hendai, bala subor de ki Daubertha hatribini. Ya ka kum mela la penong mensyam snem ban penne e ki barim ka tribani bat pen impat ya ka buram jong ka jingle niam kum hadin news pa snem lais ni ka le niam kum mahasnana bat mela kala wanra e ka bor bathamai ha ka thain bun ba ki rungit kilawan poi man ka sngi na ka benta ka Ganga Arti Rudrabhishekam bat yajna na ka benta lais ni
Mentau snem gani ke lekniam kan kentu bro yaki buon teli ki asram, monasteri bat akhadas. Bat ki babon kiriti badan jinge so bat kirukom ki Bengali, kum ka kirtan, boal, godio, nritis, srikol, pottergan, chaunach, kabanlong ka jingkring hakapor janmir. Kani-kani ka jingpersang ka bada yero ban penyesno ikisamla bat ka menor jongkari. Kidan buon kilat kirukom menberem hakari badan ka man penki embiang. Ngangit baga jingkren halor kani kanang aiman siem syushu ikibriu hagani ka benta. Ki parari jonga ka Swachh Bharat Abhiyan kalapan kelai ka jingmut jong ka jingishim menta patba hakari. Ki briu ki yetu yang shapang kino ki kam bayadei bat ka jingkhuit hakari. Ka wei kini ka jingala patba ban pen khuit ka bala kring yang ha Haryana hakasnong dulheri. Ki samla hangni kilarai ban penlongi ka nongba Bhiwani kum ka nuksa jong ka jingkhuit. Kum ta kila sengi ka Youth Cleanliness and Public Service Committee. Kidkhot kani ka komiti ki juan poi Bhiwani hakapor sau baji dang step perngap ki tre lang ban pen khuit ki benta ba pher jong ka nongba kila de ban pen khuit shibun ba ki jakliana keleng ka nongba parlok ka waste to wealth lani ka jaklia shaka spa kala long ka phang ka badon kam haka Swachh Bharat Abhiyan ka Kamala Moharana na Kendrapara district ka jila Odisha ka donne ka kenhun yarap yeladi de ki kinte ki jushna bunjat kum ki kriya ki jingpin yang mobile phone ki song dot bat kiwe de ki jat jing song kalalong kalat ai kam bat yo kamairu bat kumju ka jingle khu yeki nila banno sinyang shibuan ban pen khu yekari India ladang itrang bat angnut shisha ngide ban kut jingmut baro ban pendan kam yeki plajan haka jaka ka plastik ka jingkut jingmut jongpi kan ai jinghun shibuan bat kan ai men cmd yeki we kumju ki parari jonga menta sashisin ye kren biang shapang ki babun ki benta ba aiman sim yes ngap lang yeki rengkat bat ki bahaying baro shisngi kat bangirang ye kren shapang ka jing trishitom hakari kat tangin nang yo bor dakani ko bor menta ngila poi shaka benta ka ba khandai phupra jong ka man ki bat an saraki ka holi sa khindiat sngi nang ni ka jing khuble holi ye phi baro ngide ban rakhi ke jingle niam jongi rengkat ke jingkot jingmut ban pensawai ke sur vocal for local watnam klet ban sam ye ke jingi shem jongpi bat nga dat hadu kata ke por khuble shibun hakawai pat ke por ngine kendu bat ki wei pat kimat ke bathmai khuble shibun ye phi